Wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit. Da ki spah ngut ki khun samla ka Balang Katholik ki la wan ban ïashim bynta ha kaba sdang jong ka Annual Youth Convention kaba 17, ne ka jingïakynduh lang kaba shisien shisnem jong ka Seng Samla Katholik Parish Nongpoh, kaba la sdang mynta ka sngi ka 15 tarik Nohprah ha Nongpoh Parish, Ri Bhoi District, halor ka phang ban kyrshan ïa ka jingngeit da ka hok, ïa ka hok da ka jingtip, ïa kaba la sot na ka shithi ba ar jong Petrus ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5. La pynlong khnang ïa katei ka jingïakynduh lang ka long ban wanrah ïa ka jingshitrhem ha ka jingngeit ha ki para samla, bad khamtam eh na ka bynta ban wanrah ïa ka bha ka miat ha ïing ha sem, ha shnong ha thaw bad hapoh ka imlang sahlang. Namar ka lawei ha ka imlang sahlang ka shong ha ki khun samla. Ha katei ka convention, ki samla ka Balang Katholik ki la don da ki spah ngut ki samla na ki lai tylli ki sub district kiba hap hapoh ka Nongpoh Parish kiba la wan ban ïashim bynta. Bad lyngba katei ka convention la ïohi ba bun bha ki samla ka Balang Katholik ki la pynpaw ïa ka khmat kaba phuh samrkhie bad ka jingkmen, namar ba ki la ïoh ïa katei ka lad ban ïakynduh bad ki para samla na la ka jong ka balang, bad khamtam eh na ka bynta ban ïakren bad phylliew jingmut halor shibun kiba ïadei bad ka bha ka miat ha ka imlang sahlang, kata nalor ka kam shakri Blei. Ha katei ka sngi plie ïa ka Annual Youth Convention la wan ban plie paidbah da u Ma Vincent Pala, MP ka Lok Sabha kum u kongsan, ha ka jingïadon lang Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh, u Phadar Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, lem bad kiwei kiwei ki phadar, ki sister, u Shanting Ronghang, President ka Seng Samla Katholik Parish Nongpoh, bad ki khun samla na kitei ki lai tylli ki sub district bapher bapher kiba hap hapoh ka Nongpoh Parish. Kwah ban shakri ïa lade, shakri ka ïing ka sem. Ki don ba shakri ïa ka shnong ka thaw, ki don ba shakri ïa ka balang, kumba shakri phadar bad kumta ter ter. Teng teng ngi mutdur ba ban shakri mut ka shi sngi, ar sngi, shi taïew, ar taïew, shi snem, ar snem. Hynrei ban ïai shakri barabor hi ka shongkhia namar balei ba ban shakri kam biang, hynrei ngi hap long ki briew kiba ïai shakri. Te pyrkhat bha phi kum ki samla kiba don hangne. Mynta phi wan ha kane ka convention naduh 15, 16, 17. Phi sngap, phi ïohsngew, phi ïoh ka jingtip. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba dei ban ïai wan na ka por sha ka por, ban nang ïai ïohsngew, ïa pyndonkam ïa ka jingtip jong phi na ka por sha ka por. Kata ka dei ka motto. Balei phi buh ïa kane ka motto? Mynne mynstep, nga ong ïa i, mynnin nga la wan meeting 1 baje mynstep, 2 baje pat hap ki thiah, nga thiah na shi kynta. Namar balei ba 4 baje ka flight mo. 4 baje sap sum, 4 baje ka flight. Nga nang pyrkhat ïa lade, ïa lade, i long nang ong ba te kane ka kam politics ym long shuh ban ïa mo. Namar ym dei ban duh thiah duh dang tang nga, hynrei ban ha ïing ha sem ruh ki ïa duh thiah. Naduh dang step ka mareh sto. Nga mut ban wan shapoh Mawphlang. Hynrei ngi plan da kawei kam long. Por election ngi kwah ngi ong ba ngin shakri, ngi set up la ka jong ka jong ka jingthmu ka jong ngi. Ngi da ka dei ha ka party lane ha kano kano ka kam. Hynrei barabor ynda la dep election, teng teng ngi kum klet ïa ki manifesto ka jong ngi. Ka mut ban ong hi ban kular ka suk, hynrei ban shakri kam dei kaba suk. Lada ngim don ka jingïaineh, lada ngim don ka mynsiem ban ïai shakri, kam dei kaba suk. Ha phi ha nga hangne ruh, nga tip phi ïohi ka kam ki jam jong phi. Kato ka jingshad hangne kam dei ba shu wan shu shad, hynrei phi la practice da ka taïew. Kato ka jingrwai hangne, hynrei ba shu wan, Shu rwai lane shu practice shi sngi ar sngi, la practice bha. Te kane baroh ka dei ka jingshakri. Kane baroh ka shakri ba phi ai. Te kyrpad ki samla ba sngewbha long kiba shakri bad kiban ïai shakri na ka por sha ka por. Lada ngi kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan khlaiñ, ngi dei ban khlaiñ ha ka niam ka rukom. Ka niam ka rukom kan khlaiñ lada ki samla jong ngi ki dei kiba tip ri, tip briew tip Blei bad kiba ïai shakri na ka bynta ka mynta bad ka lawei.